Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Khasi nyngkong mi biang paidbah ban thep vot ha Gaza. Kani kalong ka khubor kat ba la yolum lengba ka Palestine jong banai yayong. Kinong Palestine ki badan ha West Bank bat ki wei ka jaka ha pedeng jong kanong ba Gaza ki lalet chaka jaka thep vot ha ka sing sejan na ka banta ki election municipal ha ka jing thep vot ka ban nyngkong na do ka thama Gaza. Ka bala pau da ka lempung san berthai ka barit bat ka jing do jing karmen ka bala sapriang. Kidan kumba wei san million ngut ki Bri U ki bala pendrung kyrteng ban thep vot ha West Bank ka bala kni da ka Israel kumjuk ru ha ki thany der el bala jang ka Gaza ka badan ya kumbah nyopo hajar ngut ki pat nong song shinong ong khubo jang ka Central Election Commission ka badan haramala ki babon ki thep vot ki yahab bat ka seng fata jong Presiden Mahmud Abbas ka badai ka seng nyam rulum lani ban yakhun kum ki riu shimet.